Sajisen ai kublai yapi ga kerteng ga ba thiang trai no pnem jingi Jesus Christ ha gane ga singi ngkong ai ngu ya ublai ha ga ba ula ai gane ga lat ban yekren bat phi langba ga ne ga ktin ga jong te ga ktin ka ba utrai ula ai ha preng jongi menta ga singi gadai katma persha ya ka jingdom te gane ka perthai ka bangi im ha ka ba kenjam sim ka long ka badum ha kata ka perthai ka ba kenjam sim don sngi tenamar kata ka long ka ba dum te kumta ni don kam ya ke syarak kenang bangin yo imat ni don kam ya ke syarak kenang bangin yo imat kumta agne por ngakwa ban wanra ban pesat sepi da ka basot na ka ktenublay kata syapang ki to ki ka parsi syapang to ki sphengut ki thesati sangut ki bebet bat sangut ki ba start tongin ye pulena ga Bible Gospel Matthews kalanong ka ba arposan anda kumta ka hima ki bneng kanlong kum ki chipengut ki thesati kiba haba ki sim ya ki syarak jongki kil mino ya ka banletan ya unong let kurim sangut te na ki kilong ki bastat bat sangut ki bebe kita ki bebe haba ki sim ya ki syarak jongki kim sim le simro ya ka umprang lambat ki hindre kita ki bastat ki sim ya ka umprang haki kulpi jongki lam bat ki syarak jongki to kine ki the soti hagaban letan ya uta unong let kurim ki don kam banra ya ki syarak to bale ibag idon kam banra syarak namar ba ka long ka badum ka bumyo imat kumta don kam banra da ke syarak ba pikin mau yam ba gane ka perthai kadai ka ba dum ha ka ba kenjaman sim kam don jingsai om don sngi om don ayu te kine ki chi pengut sangut ki kutang sitiang lenti bat ki ne sangut ki yo ban rung sagataga jingkhawai ta balai kine ki sangut ki kutang ha ka sitiang lenti tongin ya pek ye kata kamut ayu kene ka parchi te kine ki theisoti ki yang parsi ya ki jing chakri belai lene gi balang te pio iba ka kine gi theisoti kira ya kita ki syarak jongki bat kine ki sangut ki kutang hasiteng wat ladang ki dei ki basotiru Yandrai kata gajing soti jongki kamla ban yarap yaki bakin yo ban rung sagataga jing kawai kamut kamsyong haga jing soti awalada don kam kata jing soti ru endrai kam don bor ban pen poi yaki
sha kata ga jaka ka badon kata ga jing khawai songkurim ta kemut hangne don arkrup but baro gine arkrup kidon ya ga sharak but Henry gane ga way ga group kadon tang ga sharak but gane ga way pat gadon ka sharak but ka khulpi ja dongin ya pet ba kemut ayu gane ka sharak but kemut ayu gane ga khulpi to gane ka sharak gade ga tin jong blay dongin ya pet naga ktin jong blay naga kitab sam ka lenong ka ba chispa khat khandai kad khot ka ba chispa san ka lenong ka ba chispa khat khandai kad khot ka ba chispa san ka bong ka ktin jong me ka long ka sharak ya ki kjat jonga bat ka jingshai ha ka lenti jonga te to ki jing sekri blay lane ki balang baro hi ki mi be nau blay kemut ki bosoti te but baro ki don ya ga sharak kemut baro ki don ya ga ktin jong blay baro ki kren ya ktin jong blay baro ki hikai ya ga ktin jong ublay Henry don pat kibum don ya kata gawe ta topat ka e ka banjia lada kim don kine ar ha ga jing sekri jongki to kine ki ar krup ki yami baro ar kira ya ki syarak ki jongki bat baro ar ba kita ki syarak jongki kidai ki bemending Henry anda kilayat but kata gawe ke krup bat ki syarak jongki te anda la positeng lenti kita ki syarak jongki kila libding namar ba ka umpnyang ka la lut te gata gawe ke krup kedon ya ke khulpi kumta ka la pendap biang ya kata ke syarak bat ka la me biang kata ke ding ka ai jing sai be jeki Henry ga ne gawe pat ke krup namar ba ka kamdon ya ke khulpi ba nra umpnyang te kata ke syarak ka la lip tanda ka la lip kim yo imatsu kia yat la ka yat rumah kila yat hapo ke bedum yo imatsu mtipsu ke ke basisa bat ke kata ke lenti to kene ke syarak ke theu ya ka ktin ke jong blay te nga mut banong kumne bato lada keding kelip na kata ke syarak kemut sa satang ke syarak te kam ai jing sai su te ke bomut ba ke ktin jong ublay ka ba meding su kemut kebom don su ya umensim te kata ke ktin kam ai jing sai su ya katoka balang lene ya katoka jing sekri Jato te kene ke syarak kedon ya ka umpnyang bat kading haka te lada kamdon ding te kemut
kam don kam shu kamla ban ai jing shai yangi namar ba ga jing le jongi ya kata ga thma ga dei ya ga jingdum bat hagne ga perthai ga ne ga dei ga perthai ga bedum kumta lada ga ne ga syarak kalip nginja lenti ngimtip su ya kata ga lenti ka ba uji su ong nga ngalong ga lenti ka jing sisa bat ka jing imde te namar ba ga ne ga syarak kalalip te ngimyo imat su ka kata ga jing sisa ka ba uji su ong ni su ya tare kelumar bat hagata ga thma berhagata thma ga bangi yakun ga bangi yale persya ya kata ga jingdum namar ba ga syarak kala lipding ngimyo imat su don ba kawang ha upara sipai le jongru namar bam imat su itu demano kata ya kawang para sipai le jong atau kene ke we ke kropat ka ra ya ke syarak bamek ding bat anda la janlip kata gading namar bagadon ya ke khulpi kala pentrap yang bat hangne ong ba kumta ki yo jing chai be hagata ke jing chikri jong ki yo jing chai be ki ithu be ya ka no kata ka ba sisa bat ka no kata ka bum sisa bat anda poi hagata ka por ke bagi hap ban yakun ban yelle thma bat kata ka jingdum bro ki yo imat kim kawang klumar sa kat sabalap ki ya yakun be ya kata ya kita ki nongsut ki badai ban yakun te hangne ngakwa ban ong ba gane ga khulpi ta ka syarak ka dei ga tin jong play bat ka ne ga khulpi pat ka dei ka jingduai pe ka jing sekri play ka ba klem ka jingduai ka kutang steng lenti anda la poi steng lenti la lip syarak la ya sekri apa bedum tepe pet ba ki jing sekri ladang kim don ya ke jing duai hapo ka balang jongki kamdei gitu ke jing duai ka ba su duai tiktak khin gupta kata ke jing duai ke dei gitu ka ba da don da ka program prayer meeting ka ba chi sin stayau lana asin bat man kapor bat don sa gitu ki jing duai step ki mo kata ke khulpi te gitu ki pipet ba gitu ki jing sekri ki ba don ya gane ka prayer ministry ka to ka jing sekri ka kamyat haga badum ka yat bet bat ka itu bet ya kita ki jing sisa bat pio ibet ka don bet ka jing tre ka jong blay ka don bet kita ka ding haga ta ka syarak haba ki hikai ka tin jong blay ro ki bangit kiyo jing shai kiyo jing kerku de ke ka ba nga ngamut ban ong yapi haga por ba to pet ba haga jing sekri ka ba pp don hato ka don khulpi na em de ngangai pis nguthu ita ba kata khulpi ka dei ka ba don kam muna namar ba ka syarak ka don kam ya ka jing support jong ka khulpi knang ba ka la ban meding te tangum tang ngai plus nguthu blay kurkui pi ngai pio jing kurku to blay kurkui pi de ne gakten te tongin ya duai
Kopa jengi ba bneng long bukut ki kerteng ga jome ablay jenga ji sukundar beit bakodor trai jenga kopa haleluya trai. Nga aingu ime kendar ablay jenga trai. Naga benta gane kektin keba meme la ai sengi ablay jengi kopa. Trai ablay jenga nga duai kopa trai kendat to ai ba gine ki ba. Ngap ye gane kektin ga jome ko trai kendrat kin yo ye ga jing kerku ga jome ablay jenga trai kendat to kerku iki trai kendat ablay. To ai jingsha yeki kopa yega ktin ga jome ko try kana ra kumjoro pandabi ki rumen stream ujome ba to pensle ki try kana blay jingi kopa ba kin snyotu ya ka ktin ga jome try nga duai kopa blay jinga kopa o to kurku try kana yangi yalam lenti ngi rumen stream ujome kat bengidang yat ya gane ko perthai ko try kana ban sekri ga ktin ga jome blay snyo kopa ga jin duai jingi try ga ten ji sunga duai Amen. To kublai sebun saya kedok pat agan